jing puli nak si thi jong jakob pakoi kalong basau ke dekat khat lai du bakhat nhiều ale menta phi ki baong menta kasngi nela shai ngin ya le chakata kata kasnong bat ngin sa hang ta shisnam ngin ye khayi bat ngin ye kamai kat ba phem tep pat chapang lakala shai ka jing em jong phi kalong ayu philong ka jan hau ka ba pau shipor bat nang ta ka ja no phila dei ban ong pen ban la dau trai mon ngin dang em bat ngin le ya ka ni ne ka tai ma phi pan phi ko ba ka jing ngau meng jong phi ka ja jing ko baro ka ba kum ka ne kalong ka ba sniu utaw ba tep ya ka ei ka ba dei ban le bat le ya ka na ka banta jong u kalong ka pom các tiền trong một trai các sam các bahasa ku khandai suk ki badok hakamen sim na ba ka hima ka baneng kalong ka jongki to sngo ya kani phi ki ban riu baro to search score phi baro ki basong ha ka parthai ki ba khrau bat ki baret ki baru spa bat ki badok kumju suk ki badok hakamen sim na ba ka hima ka baneng kalong ka jongki baleng ngadai banting hakapor jing janjan ya kabut sniu ki jong kinong shuon ki bakir sodong yanga kitu ki bashania halaka spa bat ki bakaren kop ya jing krau ka spa jongki sok ki badok hakmen sim naba ka hima ka beneng kalong ka jongki amdan briu ubala ban siu spa ya lau para lemne sudore ka jing em jong u haublai kano ka barem ka dor ka men sim jong u ka jing sudor kanomia biang satia omdan bala ban chiet ka jing em ka bane sa lemne kiar na ka balek sha ka jing tem suk ki badok ha ka men sim na ba ka hima ka beneng kalong ka jongki uno no yo i bagi ba start kinyap ki ba biet kinyap lang bat ki bom sngot hu bat ki ino yala ka spa ha ki weipan sok ke badok ha kaman sim na ba ka hima ka beneng kalong ka jongki ka jing puli nai gospel bakoi kat kom o Markus kalenong ka bakhandai ka rekhot lai phu phra ru ba sau pho Yohanes laong hau Jisu kono hikai ngilio iyo briu ba be ikik so ya ka kerteng jong me bat ngi la khang ye u namar ba buat yangi Henry Jisu laong wat khang ye u namar don uno no ubale ikikam phala haka kerteng jonga uban la shen hadien ban kren sniu artat yenga jaru bomlong persya yangi ulong bat ngi gospel jong utrai